Ïaroh i Trai, sa shisien pat nga ai khublei phi baroh ha kyrteng kaba don bor tam ka jong u Jisu. Te nga la leh katu ka video kumno phin tah ïa ka umphniang. Te don pat kiba kim peit lut re katu ka umphniang ïa katu ka video nga mut ban ong. Te ki shem jingeh pat hadien namar ba ki khlem sngap lut. Te lada phi thait ban peit ïa katu ka video ruh ngan shu batai. Te da don pat kiba shem jingeh ban sngewthuh phi lah ban peit ïa katu ka video namar hangto nga la pyni ka rukom khleh ïa u shampoo. Ka don sha ka bynta kaba shadien duh. Te nga la batai kumno ban pynkhluit, kumno ban sad. Bad nga la batai bha hangto ba ym long ban trud da ka tyrsim, ki bun bha kiba phone ïa nga, kong nga la tah u powder ruh nga dang hap u shñiuh. Nga la tah ka umphniang ruh nga dang hap u shñiuh. Te ha jingshisha utu u powder u ïarap bha te ban pynsangeh ïa ka jinghap shñiuh kein. Tang ba lada phi trud beit da kane ka tyrsim, ka mut un ym sangeh re ka jinghap, un hap beit. Te lada dait nga la dep ban batai ba dei ba la mut ban mih shñiuh kloi, te wat nym sheptieng re, te phi lah ban trud da u khulom lane da ka snat. Tang ba wat ju trud re da ka tyrsim. Bad nga la ong ruh wat ju khrud slen haduh zero. Te lada phi kwah ba u shñiuh un bha, khap beit da ka khanshi. Te u shñiuh jong phi un sa bha. Te nga la dep ong ki shynrang dei ban sleh khlieh beit man la ka sngi, tah ar sien shi sngi. Te ki kynthei da phi kwah ban khiah kloi, phi kwah ban ïoh jingïarap kloi, lane don kiba tah namar ba ki kwah ban khiah u ñiuh leh ruh, ka mut phi hap ban tah beit man ka sngi. Te ka mut un sa khiah kloi hi. Te ka mut kan ai kein ïa kata ka jingïarap, tang ba da dei na ka bynta ki ñiuh leh, phi hap ban WhatsApp ha nga, ngan batai kham bniah ïa phi ha ka rukom kaba phin tah ïa kane ka umphniang. Te ka mut lada sat slang ruh nga la ong kam don jingktah. Te lada ka long tik tik ruh kam don jingktah. Lada ka long sat slang ne ka dait ne ka long tik tik kumto, ym donkam re ban sheptieng ei ei ruh em. Te u shampoo ruh nga la pyni hangto, utu u Sunsilk ba 1 tyngka, khleh um kumto, kumba nga la pyni. Te nga la batai ruh lada mynta phi la pynkhluit ïa katu ka umphniang. Te ynda katu ka umphniang ka la sah te la tam, la shai, phi lah ban leh biang da katu kajuh haduh saw sngi ruh dang long. Phi shu peit thuh ïa katu ka sboh dawai. Lada ka la long tyrkhong phi bret noh, ïeh tang ïa ka umphniang. Te lada ka dang long im beit, te ka mut kam pat lei lei re. Te phi hap ban kynruh bha shuwa, phi donkam beit ban pynkhluit ïa katu ka umphniang. Te lane lada phi don sha ki jaka kiba phi shem jingeh ban pynkhluit, phi lah ban pynkhluit hajrong jong u mombati, lane phi lah ban buh hajrong jong ka umkhluit. Te ïa utu u powder ruh nga la ong ba lada phi tah ïa utu u powder mynta namar ba ka dei ka por lyiur, phi lah ban tah mynstep bad janmiet, kan long beit tang shi sngi ha ka shi taïew. Te hynrei ka bneng mynta u snem nga i ba ka slap palat. Te mynta ha kane nga la tah kumto, te nga la ïoh ba ïong khlieh. Te ka bha beit ba phi tah ha ka por mynstep ba ka syaid. Te ka mut phi bteng biang pat kum lashai. Te nai tah re mynstep bad janmiet. Te lada dei pat ka sngi kaba shit kyrang bha ka sngi, te phi lah ban tah mynstep mynmiet, phi hap ban peit thuh te ka jinglong jong ka suiñ bneng. Te lada phi leh beit thik thik kumba la batai, ka mut phi ïoh beit ka jingkhiah. Te nga la ong ka tupiah um long re ba phin tap. Te utu u snat pyllun ruh, te ngan sa phah buh ïa utu para jong nga hapoh Motphran, phi lah ban shim ïa utu, utu u ïarap bha ban pynmih shñiuh kloi. Utu lada phi leh da utu, ka long kumba phi la puh shuwa ïa ka lum shuwa ban bet symbai, te u mih kloi. Te ka dor ruh kam dei kaba rem, tang 20 tyngka uwei, te u la neh haduh katno shuh, utu te um loi duh hi re. Te ka mut phi lah ban tah ruh, tah beit haduh ban da jhieh bha ka khlieh. Te lada phi kwah ban tah tang ha ka por mynmiet, mynstep phi kwah ban tah da kawei pat ka umphniang. Te ka don ka umphniang kaba nga shna ma nga, kaba ym don jingktah re, u shñiuh un mih beit hi. Namar ba ki dei ki juh ki khymbat, tang ba nga la shna ha ka rukom ba pynsma iwbih. Te ka mut phi lah ban use da kata, te hynrei da kiwei kiwei ki umphniang ban ïa tah khleh ruh, ka mut kam long re. Te kine kiba tah gel ei ei ruh, ka mut ym long re, u hap palat u shñiuh, wat ju tah gel re, wat ju tah ki rong kiba khor palat, tah ki rong kiba bha, kiba ym don jingktah, da tah rong ruh tah tang shisien shi bnai nai tah. Than re ba ka don jingktah, te kiba kwah leh ban khiah u ñiuh leh, te lada phi kwah ban khiah kloi nai tah rong hi re. Te kumba nga la ong, ba U Trai u ong ïa nga, ba ong ïa ki bym ju pule Baibl ba kin pule, bad wat ju duna ïa ka lai lynnong, lada duna palat, lada bun 10, 20 ruh phi lah ban pule. Bad kiar na ki jingrwai pyrthei, rwai ki jingrwai ïaroh ïa U Trai. duwai pynlut por bad U Blei, tah ïa katu ka dawai ha kyrteng jong U Trai. Te lada phi leh ïa kata phi ïoh ïa ka jingmyntoi. Te lada phi kwah ba phin tip shuh shuh shaphang U Blei, lada phi kwah ban tip shuh shuh shaphang U Blei, phi lah ban peit ïa kane ka jinghikai kaba nga hikai hapoh ka YouTube tang shisien shi taïew ruh, ka la long ka jingmyntoi ïa phi. Te phi lah ban peit shuwa kato kumno phin jop ïa ka jingtynjuh, te phin ïoh jingmut kein. Te hynrei lada phim tip pat kumno ban ïaid lynti, te kumno phin ïaid. Te ngam don jingïoh nong ei ei ruh em na kane ka YouTube channel, hynrei nga leh mon sngewbha balei ba kan long ka jingkyrkhu ïa phi sha. Te lada phi ïaineh beit ban tah em, don kito kiba la tah kim pat ïarap re kloi kloi, ïaishah khyndiat por, phin sa ïoh kheit ïa u soh uba bha. Nga ïaishah haduh katno da ki snem nga ïaishah. Wat itu iba la khluit ding nga dang tharai in ym mih shuh, hynrei mynta la dap shi snem i dang sdang ban mih, hynrei i ong ngan tah beit. Te don pat kiba dang sdang mih, don iwei i bym don shñiuh shuh re ba sah shapoh Jaintia. I dei i kynthei, nga phone mynnin. Te i la sdang mih, ita iba khlem don shñiuh hi re naduh dang rit. Te i la tah lai bnai i dang sdang mih. Ki don pat kiba shu tah mynta mynta ki kwah ban mih noh. Ki don kiba kloi palat ban mih, ki don kiba slem palat ban mih. Te nai kyrkieh kein ban mih. Tah beit da ka jingngeit, U Blei un kyrkhu beit ïa phi, bad lada phi shem kano kano ka jingeh, phi lah ban phone ïa nga. Nga long laitluid ba ngan shakri ïa phi, ym lei lei re lada ngam ïoh lad re ba ngan rah ïa ka phone jong phi, phi lah ban phah hapoh ki WhatsApp, ngan sa reply. Te lada nga la ïohi ka miss call jong phi ruh ngan sa call back ma nga kein ïa phi. Te U Blei ka jingsuk un ïoh ban kyrkhu ïa phi. Te ïa utu powder te phi hap ban peit bha hi ïa katu ka video. Te ka umphniang nga la batai kumto, te lada phim sngewthuh bha pat, phi lah ban peit ïa katu ka video kaba nga la pyni ha kano ka rukom ban pynkhluit. Te phi dei ban ïohsngew beit ïa ka jingkhluit jong katu ka umphniang, ym dei pat kein haduh ban da por. Te massage bha, te un sa mih beit hi ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Te to U Blei ka jingsuk un ïoh ban kyrkhu ïa phi lang baroh. Ïaroh ïa U Trai.